Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Arnut kinong yarap jong Putin kila yap hapuk kikat dokat ne kenta hapdeng katma kabadang ne jong ka Rusia bat ka Ukraine UMP ba kamen shwa jong ka Rusia ula yap haka jing thai ba shirkai jong ka Kali Luhansk sa we unong Krishan barat ba jong Putin uba long men shwa unong thau an jong ka Ukraine ula syak siat yap haka bai dai bat ka jing yap jong Oleg Popov uba dai UMP ba men shwa jong ka Rusia ka komiti tokit jong ka Rusia kala penlong ya ka jing eksamen bat kala ong bakane ka jing yap jong ka dai ka terrorist attacks lane ka jing hertma jong ki leno hakaba ula yap na ka jing thai jong ka Kali hadu menta padon kanu ka kenhun kabalakam baka don kti ban penyap ya Oleg Popov kat kum ki media jong ka Rusia ya thu bakane ka dai ka jing hertma ka baar ye unong thau an uba kamen shwa jong ka Rusia Popov ula long UMP baningkong jong ka Luhansk People's Republic ha Rusia bat ula treru haka LNR People's Military kane ka jing thai jong ka Kali Popov kala ji haki kenta hadin ba unong thau an uba kham hashwa jong ka Ukraine ilie kiva ula yap kibor sipai jong ka Ukraine kila kam ba kila donti ban peniap ye kiva hangne la sing tu shai baka Ukraine kala peniap ya ukiva kat kum Andrei Yusov ubadai military intelligence spokesperson jong ka Ukraine ulaong bala deban peniap ya ukiva ulaong ru ngin peniap na phang ya kinong set kala jong ka Ukraine bat kinong bud jong Putin ka komiti tokit jong ka Rusia kalau ong ba ubreu bomla ban itu la siat yap ya ilie kiva Ukiva ula syaweng no naka parlimen jong ka Ukraine hadin ka tokat ne tayo baka Rusia kelahir tma ya ka Ukraine ya Ukiva larai penrem da ka ying ka syari jong ka Ukraine bat larai ya ban set patok hadu khat sausnem shibun ki he sarkar jong ka Rusia kila syak penyap haki jaka baka layu keni naka Ukraine hapden ka tma ka badang ne jong ka Rusia bat ka Ukraine